Samla Felix Albert nong sin we ni ki Samla ujuai men CM ki kam kilan men ta siu la Plie pai ba sunan da ka we ka jaka kilan men ni ka gym ka blai kerteng kum ka Alex gym join the fitness family hadin jong Miracle Plaza ha Sor Nongpoh ya ka tai ka gym na wan man Plie pai ba ai men CM da u ba Miracle Bon CM MLA ka Nongpoh kum kong san ha ka jing don lang u father Solus Carpran assistant parish priest ka Nongpoh parish ubala ai ka jingkar khukar do duwai shwa ban Plie ka ringkat ki riu rang ba nakatha Nongpoh ba ki bahayeng hasem katai ka gym ka deiru ka bala dan ye ki tiar le kai kat kum ka juk menta ringkat ki jaka sum jaka sle ban pensuk ye ki nong ye le kai hadin ba ki la dep ban le kai habakran na ki lat pathai khubor nakaliang usamla Felix Albert nong sien ulapan pau bakatai ka dei ka jingang nu jong u kabla slam henry da ka jing tre shitam katai ka jingang nu kala urlong menta ka sni ulo ong ru bakum uwei ne ki samla le kai kwa ba ki samla ken ngam haki jing mlien ba sniu kham tam hakani ka juk ba menta ba henry ki kam sniu henry ban pelut por tang shikenta hajim kan pelat ki naki babon ki jinglien basniu khamtam ban yo ya kamet bakot bakhia bat lat na ki jingpang dan zin dengan kesem dan bagi marjan mapai dan lang ni penpau jung sung yung Plie agane kapor na marbangi sutu ya kan ono kam ko bangi ni le tolong nung ba da jing alam ko yung Plie sai kan ra tapi gidon ha ko kum kan ni ka jaka ban senang ya kan ni ka gym la ni ka jaka kilan met ban exercise na gonta ko kot kya ka jungi pun samla ro kumju melarang ba ikhlasan ro kumju masngo ban penket mau naka kecil tu khut ke jong Plie ba kano penta ka bangi persang ban pendep kalong lomba de jing alam ki jong Plie sam sis pa artinyo ko la dau try unte ke ying ki minat le nai ki bate ka makan ni sutu yang ba ka ni ka jaka ka ni ke slam ban yo e jing kai ni ke ying baro father ilakar khu ini scam bagi santi don buang jong Plie kan nyai don rengkat bat Felix ku Rai ki instructor di jong pi ku pidan paro ki trainer ku pidan hang ni bahkan long sa ki mentoy ya ka dong ka han ya ka snong ka thau ka jong ni baro we di agane ka por ni dam suplemen sisim ini kitbok ki riang pi beli nong kerku nang yalam don rengkat ki yang kesem baro bagi di kumpulan hal itu pi long na kom tari di mentoy jong ki bokun balang kan ni ka por ngin sim ni ka kita kan os yang ribon tak nak kan baik